Ïaroh ïa U Trai. Nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te la don kiba phone ïa nga, ki ong, balei phim ju duwai haba phi ai ka jingkren? Bad la don ruh iba ong ïa nga, wat ju pynslem haba phi ai jingkren, namar lada jrong palat ngim lah ba ngin sngap lut ïa ka jinghikai kiba phi hikai. Te la don ba ong ïa nga sa ai ka jinghikai kiba kham lyngkot lyngkot. Te na ka bynta ka jinghikai te kan don ka por kaba nga hap ban kren lyngkot, bad kan don ka por ruh kaba nga hap ban kren jrong. Ïa ka jinghikai hi ngam lah ban pynlyngkot lane ngam lah ba ngan pynjrong ha baroh ki bynta, teng teng ngan ai kaba lyngkot, bad teng teng ngan ai ruh kaba jrong. Te hynrei ïa ka jingduwai pat kaei kaba nga ju leh, naduh ba nga la sdang hi ba ngan ai ka jinghikai lyngba ka YouTube channel, shuwa ba ngan ai ka jinghikai, khnang ba kan ym ktah ïa ka por, nga ju duwai shuwa. Bad ynda la kut ruh nga ju duwai. Bad man la ka sngi ruh nga duwai na ka bynta jong phi baroh kiba ju peit ïa kane ka jinghikai kaba nga ju ai. Nga shim khia ban duwai na ka bynta ka jong phi. Kam pat biang tang ba nga duwai ha ka por kaba shuwa ba ngan hikai lane ynda nga la pynkut, hynrei nga ïai duwai na kawei ka por sha kawei ka por, wat haba phi khlem phah ïa ki prayer request ruh ba ngan duwai na ka bynta ka jong phi, hynrei nga shim khia ba ngan duwai na ka bynta ka jong phi. Te na ka bynta kiba donkam ïa ki jingduwai kiba kyrpang, u number phone nga la dep ai ha katu kawei ka video. Te phi lah ban shim nangto, phi lah ban phone sha nga lada phi donkam kano kano ka jingpynshai, lane phi donkam ki jingduwai. Bad lada phi sngewthuh ba phi ïoh jingkyrkhu lyngba kane ka jinghikai kaba nga ju hikai na kawei ka por sha kawei ka por, te phi lah ban share sha ki paralok ki jong phi, khnang ba kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Te ngin ïa phai beit beit sha ka ktien ka jong U Blei. Te mynta ka sngi nga la wanrah ka jinghikai kaba kam dei ïa ngi ba ngin thad ïa ka longrynïeng jongno jongno. Namar ba ha ka mynsiem ka jong ngi ki briew ka don ka mynsiem ka jong U Blei. Lada ngi thad ïa ka longrynïeng jongno jongno, ka mut ngi thad ïa U Blei. Namar kata, wat ai ïa ngi ba ngin long kiba kum kita. Te ngin ïa peit aïu ka Baibl ka ong, ngin ïa peit Genesis ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 20 haduh kaba 27. Aïu ka Baibl ka ong. Hadien kata, u Noah u la sdang ban long u nongrep, bad u la thung ïa ka bri sohwaiñ, u la dih ruh na ka um sohwaiñ, bad u la buaid, bad u la shah lyngkhuid hapdeng ka ïing jaiñ jong u. Te u Ham u kpa jong u Kanaan u la ïohi ka jinglyngkhuid u kpa jong u. Bad u la leit ïathuh ha ki baroh arngut ki hynmen jong u shabar. Te u Shem bad u Japhet ki la ïashim ïa ka jaiñkup bad ki la ïabuh ïa ka halor ki tyrpeng jong ki, bad baroh arngut, bad ki la ïaïaid hadien, bad ki la ïatap ïa ka jinglyngkhuid u kpa jong ki. Bad ïa ki khmat jong ki la pynphai da dien keiñ ba kin ym ïohi ïa ka jinglyngkhuid u kpa jong ki. Bad u Noah u la kyndit noh na kaba buaid jong u, bad u la tip ïa kaei kaba u khun khatduh jong u u la leh ïa u. Te u la ong, long ba la tim ïa u Kanaan. Un long u mraw jong ki mraw ha ki hynmen jong u, bad u la ong, to long ba la kyrkhu ïa u Shem da U Trai uba U Blei jong nga, bad u Kanaan un long u shakri jong u. U Blei un pynkhraw ïa u Japhet, bad un shong sah ha ki ïing jaiñ u Shem, bad u Kanaan un long u shakri jong u. Phi i hangne, haba u Noah u la buaid ha ka jinglong briew, u la leh ïa kaba bakla, u la dih ïa kata ka um sohwaiñ haduh ba un da buaid. Te u la shah lyngkhuid baroh shi miet. Bad une u khun jong u pat, une u Ham, khun khatduh jong u pat, une u Ham u la ïohi ïa kata ka jinglyngkhuid, bad u la leh kumno, u la leit ban ïathuh ïa kine ki hynmen ki jong u baroh arngut. Bad kaei kaba kine ki hynmen ki jong u ki la leh, la ïathuh ba ki la phai da dien ïa ka khmat ka jong ki, bad ki la tap ïa u da ka jaiñ ba kin ym ïohi kata ka jinglyngkhuid u kpa jong u. Ha ka jingshisha ïa kane kaba la leh da kine ki arngut, lada une u Ham u kpa jong u Kanaan, lada u la leh ïa kane, kine ki hynmen jong u kin ym ïohi ïa kata. Hynrei ma u pat haba u ïohi ha ka jaka ba un pyntap ïa ka jinglehrain u kpa jong u, hynrei u la leit pynban ban ïathuh ïa ki shabar. Hynrei kaba sngewtynnat pat ïa kine ki arngut, wat haba ki la tip ïa kata, hynrei kim shym la peit bad kim shym la ïohi ïa kata kaba une u Ham uba long u para khadduh jong u u la leh. Hynrei ynda haba u Noah u la kyndit, u la tim ïa u. Bad ym shym la tim ïa u, hangne ngi ïohi ba la tim ïa u khun khadduh jong u. Ka mut namar ka pop ka jong u la hiar ka jingtim sha u khun jong u. U Kanan, ka Baibl ka ïathuh hangne, u tim, ka mut u tim syndon ym tang ïa u, hynrei la tim wat ïa ka pateng bynriew jong u Ham ruh. Namar balei? Namar ba u la thad ïa ka longrynïeng jong u kpa. Ba lada ïa phai sha ka jinglong jingim jong nga jong phi, ïa kane kawei nga la ju ïohi bha, bad ïa kane kawei ngi donkam ba ngin kiar, bad kane ka jinghikai ka long kaba donkam haduh katta katta. Lada phi ïohi ka jinglehrain jongno jongno, lada ki leh kano kano ruh ka pop, lada phi ïohi, wat ai ïa phi ba phin leit na kawei ka longïing sha kawei ka longïing ban ïathuh ïa kata kaei kaei kaba jia ha ka ïing ka jong ki. Wat ju kwah ban thad khana ïa kaei kaei kaba ki leh. Lada phi la long ki nonghikai kiba phi la lah ban hikai, leit ban ïasyllok bad ki. Ba wat nym peit, wat nym ïohi kata ka jinglyngkhuid ka jong ki kumba kine arngut ki la leh. U Shem bad u Japhet ki la leh kumno? Ki la kah noh ïa ka khmat ka jong ki, ki la buh shadien, ki la tap ïa ka jinglehrain ka jong ki. Ai ma nga bad ma phi, haba ngi ïohi ki nongpop bapli kiba la leh ka pop kaba ijli sa katno katno ruh, wat ai ïa ngi ba ngin leit ban thad khana sha ki briew. Lada une u Ham um shym leit ban ïathuh ïa ki hynmen ki jong u, kine kin ym tip ïa kata. Hynrei u la leit ban ïathuh. La shisha kine arngut ki la leh ïa kaba dei. Kim shym la peit, hynrei ki la tip ïa kaei kaba u kpa u la leh, hynrei long ba la kyrkhu shisha lada phi don ïa kane ka jinglong jong une u Shem bad u Japhet. Haba ïohi ka jinglehrain jongno jongno, ki tap, ki pynkup jaiñ. Kim kwah ba kin thad khana ba kiwei pat kin tip. Hynrei kiba bun hi nga la ju ïohi ba tang iwei i tip. Hynrei tang shiphang ka khana ka la poi shaduh shano shano. Te kata ka long kaei kaei kaba sngewsih bad ka long kaba bakla. Lada jia kaei kaei ka jingjia kaba sngewsih ha ïing ha sem jong phi, kano kano ka jinglehrain kaba jia ha ka ïing ka sem ka jong ngi, ngi ïaleh katba lah ban da rap jot ïa kata ba ki briew kin ym tip ïa kata kaba la jia ha ka ïing ka sem ka jong phi lane ka jong ngi. Te balei pat haba ngi ïohi ka jinglehrain jong kiwei ngi kwah ban thad khana? Namar kata ngin kiar na kane. Lada phi long kita ki briew kiba sngewtynnat ban thad khana ïa ka longrynïeng jong kiwei, nga kwah ban ïathuh ïa phi, ka jingtim ka ap ïa phi. Kumba u Noah u la tim ïa ka pateng bynriew ka jong u Ham, kumta kan wan ruh ka jingtim ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Teng teng ngi la long Khristan. Balei ki Khristan kiba bun kim ïoh mad ïa ka jingkyrkhu? Namar ba kim tip bha ïa ka lynti ban ïaid. Haba ki ïohi ïa ka jingjot jong kiwei, ki sngewtynnat bha ban leit pynpur khana bad don lei lei ki briew kiba nang pynheh ruh. Ka jingleh jong ki ka dang dei tang khyndiat, hynrei ki la nang pynheh. Namar kata ka long kaei kaei kaba bakla. Kane ka jinghikai nga kwah ba kan rung ha ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong phi, ha ka dohnud ka jong phi, ba lada phi shem nangne shakhmat ïa kano kano ruh ka pop kaba ki briew ki leh, lada phi la lah ban hikai ïa ki, leit ban ïasyllok bad ki. Peit da ka khmat kaba kynja mynsiem, wat nym ïohi ka jinglehrain ka jong ki, hynrei leit ban ïasyllok ban hikai ïa ki bad wat ju mlien ban thad khana ïa ka longrynïeng ka jong kiwei. Namar lada phi thad khana ïa ka longrynïeng ka jong kiwei, lada kan jia lei ha ka jingim ka jong phi, ha ka ïing ka sem ka jong phi, ha ka pateng bynriew ka jong phi, kan long kham arshah ïa kata. Ngi dang hap kha, ngi dang hap pun, ngi hap ban don ki khun ki kti, ngi don ki khun ki kti. Kam dei ïa ngi ba ngin peit than ïa kiwei. Ïoh ba ka wan hap pynban ha ka longïing ka longsem ka jong ngi. Namar kata, ai ba ngin long kita ki briew ki ban nym peit ïa ka jingduna jong kiwei bad ki ban nym thad khana ïa ka jingduna jong kiwei. Lada phim pat lah pat ban hikai, duwai ha kaba rieh na ka bynta ka jong ki, hynrei wat ju leit thad khana. Namar lada phi ïohi kat u kpa ïa la u jong u khun u dang lah ban tim, phi tharai lada phi leit ban kren sniew ïa ki briew, phi tharai kata ka jingtim kan ym wan ha ka jingim ka jong phi? Te lada phi kwah ba phin long ka briew lane u briew uba dap da ki jingkyrkhu ki jong U Blei, sngewbha wat ju leit ban ïathuh khana shano shano. Teng teng ki paralok kiba phi la ïa ïeit palat, phi ong wat nym ïathuh ïano ïano. Hynrei ito ruh i ong wat nym ïathuh ïano ïano. Ka mut katu ka khana ka poi na kawei ka longïing sha kawei ka longïing, na iwei i briew sha iwei i briew. Hynrei kaei kaba phi donkam ban leh, ïathuh sha U Blei ba kito ki briew kin ïoh ïa ka jingkylla kaba mon. Kata keiñ ka dei kaba U Blei u shem sngewbha haduh katta katta. Kam bha ïa ngi ba ngin leit thad khana ïa ka longïing ka jong kiwei, hynrei ai ba phin ïathuh jar jar ha khmat jong U Blei. Lada phi lah ban hikai, hikai ïa ki, hynrei wat ju mlien ban thad khana ïa ka longrynïeng ka jong kiwei. Namar lada phi thad ïa ka longrynïeng ka jong kiwei, ha kawei ka sngi kan sa wan jia ha ïing ka jong phi, bad nga ngeit phin sngewsih lada ka jia ha ka ïing ka jong phi. Te kumba phi burom ïa ka ïing la jong, kumba phi da, phi ker, phi sumar, phi ïada rap jot ïa ka ïing ka jong phi, ai ba phin da ruh ïa kawei pat ka longïing, ïa kiwei pat ki briew. Duwai na ka bynta ka jong ki. Wat nym klet ïa kane kawei, ba ngi baroh ngi long ki khun ki jong U Blei bad baroh ngi long shipara ha ka kyrteng ka jong u. Ba wat nym klet ïa kane kawei ba hapoh ka mynsiem uwei pa uwei u briew don ka mynsiem jong U Blei. Namar kata wat ju leh ïa kane kaba phin pynsngewsih ïa U Blei da kaba phin thad khana ïa ka longrynïeng jong kiwei. Lada phi nang ban burom ïa ka longrynïeng jong kiwei, kumba ka jingkyrkhu ka wan ïa u Ham bad ïa u Japhet, kan wan ha ka jingim ka jong phi ruh. Hato phim sngewtynnat phin im ha kane ka pyrthei, phin dap da ka jingkmen, phin dap da ka jingsngewbha, phin dap da ka jingkyrkhu ka jong U Blei? Te lada phi kwah ïa ka jingkyrkhu, leh ïa kane. Te mynta ka sngi wanrah khyndiat ïa ine i jinghikai, bad na kawei ka por sha kawei ka por ngan ïaleh ban wanrah ki jinghikai kiba phin sngewthuh ba phin leh, bad nga da kwah eh ïa phi ba phin pyntreikam ïa kane. Te na ka bynta ka burom ka jong U Blei, to U Blei un kyrkhu ïa phi ïaroh ïa U Trai.